Ke revival ki paiba garo kabada ki paungur hapo katiki mane jongki kabadan hapo kanang batura baling bakane ka video ru pilaban sakhi baki paiba garo kilaya rawai kilaya kemen kilaya soba you try kenrat nongbo nong thau jongi hapo katiki mane jongki bat hakane ka jingya long je seng jongki bongot ki breu kila ki revival hak ba pin sakhi baki dan ki breu ki bala kaang kila shduai bej badan ru ki bala thia hamadan Shushu raba phaya kane ka jingya long je seng ki pai bagaro kila ki revival hadin bo pastor lawan banyalap hapo kate ka yeng mane jongki bat kane ka jing ki revival bakane ka jing long je seng kade ka langru menen ka singi ublay jong ka tayo ka baladep